Ka Voice of the People Party menin kasngi ka live heuterik benai naiving arjar sau kalawan ban here sekisnong nongsning ka bahapo ka East Jaintia Hills District ban Jurip ya Tyllong umbam umdi kibamut bandu no sindon kane ka jing here jong VPP kalong bahadin kinong elam kasnong kila kerpat ya kinong elam bakin one page bat ban jungo hi dalade ya kane ka Tyllong umbam umdi namar bag jing syakta na ka jingwan ka coke factory kabadon ha kane ka jaka badon Tyllong umbam umdi katkum ka jing yatho jong kinong elam snong ki ong ba ka saw lan ka kte ka toj na ulom ubasna ya ka coke factory bat ka toj by direct shikini Tyllong umbam umdi bat kani ka laban wanra ya ka jingdu nong ka bakraw khamtam ya kinong song snong barok ka wei namar badai tangkani hi ka Tyllong umbam umdi bakisnong ka don ya ka jingshnia banyo ya ka umbam ka bakhoj ka balaban pendon kam ya barok hi kinong song snong nakliang ka seng kala ong bakan sa don lang bat ki ha kani ka jing persha ka jong ki bante ya kani ka coke factory ka balaban pendo no ya ka Tyllong umbam umdi ka jong ki nakliang ka jongi kum ka Voice of the People Party Niwan mentah kani ka snong nong sning banwan ban pej ban khmi ya kani ka wei ka jinge ka bana kaliang ka snong kila yeng persha da ka jingthu ban te ya ka kok plan ha kani ka jaka te niwan kum ka party ban I men sim ki nong elam snong bat ban pej ru da lagi jong ki khmat bani i ya kata ka jinge khamtam ka bakta ya ka Tyllong te dalam kijong hikmat nilai sakhi ya ka jingdon juga Tyllong pada bangi pek ya ka Tyllong wat ha di kapor telang ka bukum kaniru moh kadang don kidok kha kadang don kidang don te ngiwan mar kata ban ai men sim bat ban ai lem ya ketika man ka ketika diang ka jongi ban ai ka jingkershan ya ka snong ban ngi so ban ai khubri kerpang ya rang ba snong bat i ki khot jong ka competition bat i nong song snong Kiba sngewbha ya ka jingdon kam ban da ban ker ban sumar ya ka mi mariang namar kaniru ka diga wei ni ki thong gi ba kum ka party ngi kwa ban pynsawa i ki pajba bangim dei ban klet ngim dei ban ya be plat ya ka spa da ka klet no ya ka jingdon kam ban sumar ya ka mi mariang ngim la ban im khlem ka mariang ka babiang mo Lada ngim la ban sumar ki khlau ki patap ngim la ban yo ya kler ka khoj bang dring men sim Inam la banyo ki Tyllong kombangi i menta te kani ka wei ni ki Tyllong ka bahasan da ya jong ni ka jaka ka bakitmu te ngidon ban panpau ya ka jing persha la na kliang ki bor penia sarkar ki le lendet la ni ki le klet ya kani ban na kliang ka jing kum party le se ngim la ban shusnap ya la ni ban shusha bagi ta ki bedon ka bor kin ai ka nu ka report ka balong persha ya ka jingmentoi ka jong kinong song snong kabalong persha ya ka memariang bat kumta ter te ngiwan hang ni ban ya sakhi ngiwan ru ban I men sim ban ni don rengkat bat kasnong rengkat ban ngi bat banginam alat ya kanu ka jing persang ban thombor ya ka bor snong bat ban yuroj ya ka bor jung phikum kasnong te ni tre rengkat bat phi mo kasnong na ka party na so manai khublei ru ikini ki nongilam ki jingi ki bala shimkhia hot ngala dei banwan la kham slim banwan jungo ya gani ka jaka rengkat bat phi tenre lagi kam ki bobon am simlala bat tengah so bagani ru ka por ka biang namar ka por telang ya ban pet ya kata ka mau ban pinsisa ya ka jingdon juga Tyllong te tangdang ini kintien ki bakhandiat nga I men sim fi baro ki nong kam snong bat ngara kenturu ba pinyang scam gan namar la ka snong hi ka persha num don menum bala ban le ka por namar wat iki kam pendroi ki babaharu la ka snong ka persha ka sarkar kam la ban le rajubor ya ki kam penroi te kan utam mi ke ban penjot ya kamarian mo akan tu ba pinyang scam akan ka nongrim ka ba pinyang menta ndei ban tieng bat ngim dei ru ban mo liat no haki jing penthami lani ngala banong be teng teng ilap la ban sha thong pisano mo te de hang ta bakala ban kut ka jingele ha ka jinga lenti ka jing ka kuli shibut mo